balai lakot ya ke judgment ru jiu lani ke judgment ru Israel kum kata ke judgment ru ke kerpang tam hagan ke sela perthai kum takat kum ka history la ong ba ka ne ke judgment ru jiu kare kata ke judgment ru ke la yo ya ke jingkur khu na ublay Jehovah bat ka dei ru ke judgment ru ke la ithap men sim hadu kata bat ya ke ni ula dab ban kular hagi kpatmen ki jongki kata ha u Abraham bat udai ma usok ningkong na ki jingkur khu ki jonglai na ka jaj benruju hoi let's say la dengi kran ya kena mat kalong ka bajrong hadu katai kata kum tanga kwa ban wanra hang ne tang ya ki kattu kena ki mat ki badon kam halor jong kena ka jaj benruju ba kan ni ka jaj benruju kala don daki hajar senam bat kadang don hadu mentaru hoi ngitip bagawi pegawai ka jaj benru ka badon hai kena ka perthai kadon la ka jong ka history ka jongki hanrei kani ka judgment review pat balai ka long ka bekerpang ka dau ka long namarba da ki hajar snam ka don ha ka ta ka jingkular ka jong blai lingba ukpa teman jong ka judgment review bat uta udai u Abraham bat ba kani ka judgment review ka dang don hadu mentah kadang yak site ru yalade lingba ki thma ki babon bat hadu ka klep mat ru kadang don hapdeng juga thma persya ya kari Palestine lingba jong ke Gaza Strip bat ka history ke thu yangi ba kari Palestine ke ka nongshun ke kraw ya ke judgment review nadu ki hajar snam ke ladap hadu ke klip mat ke pementa bat hadu bawai no jong ke perthairu kari Palestine kandai ke nongshun ke kraw ya ki judgment review ki bedon hapo jong kari Israel ka jinglong kerpang jong ke judgment review ke dei namarba larangi pule ha ka Bible prapo person na ka chispa person ka dei ka bla Quran ha shaphang jong ke judgment review bat ka nom don kanu ko ri jong ka perthai ka bom sem la tip shaphang jong ke judgment review ha shitlup jong ka perthai namar kata ka dei ka judgment review ka paunam hadu kata ha shitlup jong ka perthai bat ngim la ban len ban ong ba kani ka judgment review ka judgment review ka bla ithap man sim double nadu ka por jong Abraham wat la bun sin ka judgment review ka syak penhiap hagi babon ba nadu ka thma ka ningkong ka thma ba ka baar hadu ba kana yo byang ye ka jong ka jinglai loi ke jong ka house nam si jar khandai spa so phopra bat kani ka judgment review menta ka don ha ka wi gri ka bla tip da ka ri Israel ka ba ka jing he jong ka ri Israel ka long tangkumba R4R hajar chispa saupusan square kilometer ye ke jingha bat ka jing don brew hapo jong ka ni ri hadu menta ka long tanggumba khandai pho lak ngut ginong shongsnong lani kumba khandai million bat ka ni ka ri ka dang yo ye ka jong ka jing lai doi ka jong ka ha ka khat sau turik jo nai me jo snem sijar khandai spa sau phopra hadin juga thma ba ka baar ka jing sha her thma ka ba kha bha jong ka ri Israel nadu ki por ki ba mendai hadu menta ki don lagi dau bat bala her thma khadu ye ka ri Israel kat hadu bala penduk pendam ye ka ni ka ri kadai house nam new po edi ha ka ba pat sha titos jong ka himrum ula her thma ban penduk pendam sisndon yaki jingtai ki pawnam hapo jong ka negeri bat bala ring mrau ya barok ki jiu hageleng saudong jong ka pertai bat ngimla ban len ban ong ba dei house nam nyo pho edi ya ka ba upat sati tos ka himarum ula kemen hakmat jong ka pertai namar dei ma u brala ban hirthma bat kurup no ya barok ki jingdon jing am jog Israel ha ka to por kat hadu ba ka Israel kala ja sisndon wat naga map jong ka pertai nadu usnam nyo pho edi hadu usnam khat khandai spa saupopra ka ba ka Israel kala yo byang ye ka ri ka pura kani kala urlong byang hadin siajar praspa nyo pho prasnam nadu go pat satitos ula hirthma ye ka Israel house nam nyo pho edi ba ka Israel kala yo byang ye ka ri house nam khat khandai spa saupopra bat ka ba phla hang ne ka longba kani ka ri ka dang dei hi ka ri ka ba kraw bortam ha ka berthai hadu mentah khamtam haga jing start sayan ka balong katkum gari ka juk ka banta hot ki babun kim laban pedang ye kani henrei kani ka longpat ka jing sisa ba ka Israel ka ri ka start tam khamtam haga medical science but haga technology ka balong katkum gari ka juk ka bangingim ka Israel ka lere thama hadu kumba khat rusin ni ei hadu san po arsin kala syaker kut bat kala syak tombor hagi nongshun bat khat rusin kala syaker tawiar hagi nongshun gi jongka bat kani ka jing syak hirthma jugur Israel kat hadu bakala syak phya hagi tok ki murmuk hadu bakana poi haga kti jong ki automan dei haga santorik jumnai jun yusnam sijar khandai spa rubhunyo hadu
ka khatwai turik jumnai jon josnem sejar khandai spa nrufnyo kabla tip ru yegre thma daga that Arab Israel war kane kare thma gwa lingkop tam jugu Israel ya kabagala ban job yegre thma tang kumbah nrusngi ai ya kabagari Israel kala job thma ya ka United Arab Republic kabagan thop yegari Jordan yegari Syria bat yegari Egypt bat ka dei ru ka thma kabla bat yeg history jogo perthai kum kata ka thma ka lingkot tam haga perthai bagala simpor yeg Israel ban yale persa yeg ka thma tang kumba hnrusngi ai bat karala ban job thma yeg ki light liki ri ka crowbor haga to por but let's say dei how no snam kabla penlong yeg Israel ban yo byang ban kri no yeg kattu ka ki jaka kibakin thop yeg East Jerusalem ka West Jerusalem bat ga Golan Heights bat kani kalau penbitar lap ye gitu kiri bela shun hai ye ke Israel khamtam ke ri Palestine ke beri ke wei ni ke ri bela shun hai ke Israel nadu ki por ke mendai hadu mentah bagajele thma jo ke ri Palestine persa ye ke Israel nadu ki por ke menshwa hadu mentah kan om sange setia kum bagi tip bagai Gaza ke wei ni ki territory jong ke ri Palestine badai husnam hajar nru negalyang juga ri Palestine gala aibor hake kinhun Hamas bansen sharno ya ke Gaza Strip kabalong ke dauba junggu Israel kabarang yak ke thma hadu kani ke por ke mentaru kumtang laban ong ba ke Israel bat ke ri Palestine ki artili ki ri ba don ye ke jishun thlong melu thlong sing hadu mentaru namar ki kam jong ka jing ka japot jogi ke artili gri ban yakni ye ki bentag ba don ki jingtai ki kho jong ka jaj ben rujiu nadu ki por ki dap hadu mentaru kum ka algosa ki ke we ni ki bentag ba kongsan bha ya ka ba nagalyang jong ka UN kala haban simkhya ye ki benta namar jogi jikni jogi ke artili gri hadu menta kat hadu bala jan barok ki ri muslim jong ka Middle East kila persang ban yele persa ye ki ri Israel dag ba yasnok tilang bat keri Palestine bat ki wei ki ri jo ke Middle East wa kumno kni oban kni byang ye ki benta ya ga ri Israel kalakam house nam sejar khandai spa an ru ho nyo ka jinge kan at jong ri Israel bat ki babon ki ri jo ke Middle East kadai tang ya ka wei ki benta bat ka ta ga de ka al ka sa ye ka bagala don ka temple ki ju Solomon hagi por ki menshwa bat bala sha pen prano pat house nam new pho edi how pat sa titos jo ke himarum bat ha ga de ka jaga la teino ya ga de ka al ka samos lani ka ta ka dome of rock jong ka ne muslim kat hadu ba kani kala kalalong ka dauba ka tanra ye ka Israel bat ye babon ki ri jo ke Middle East ban yakni ye ke jaka ban ong ba kate ke jaka ke jaka jo ke Israel ban nagalyang jo ke muslim gila ong ba kate ke jaka jong ki muslim bat kani kala kalalong ka dauba ye ke artli ki judgment ru kota ka judgment ru jiu ba ka judgment ru muslim bagan hab bane surut hadu menta mene bat bagan ka thmaru kadang ya hadu menta kadai tang na ke daw jo ke jikan at ha ke jaka ke badan ka al ka samos ka badan ka temple ke Solomon hagi por ki menshwa ningkong kani ke temple ke Solomon kala syak kurup no house im Nebuchadnezzar house nam sanspa praphonru bisi but day hagas nam sanspa khatnru bisi haga jingsen jar jong Cyrus bat Darius la ailat bantai pat ia ke temple ke baar ha Jerusalem haga jelam jong Zerubbabel bat ulingdo Joshua haga tukopor badai house nam new pho edi upat chatitos jo ke himarum ula pen prano ia ke temple ke baar jong ke jaj ben rujiu bad bala pen yang no pat dai ke al ke samos lani ke ta ke tip da ke dome of rock jong ke jaj ben ru muslim bad ba ke ri Israel ke ong ba ia ke temple ke balai dai ban chna lani te haga ke jaka kabadon ketika al-kasamos kabadon menta badai ban penprano ia ketika al-kasamos kabara wan ban TBI dagiri Arab hapo jongki benta jonggeri Israel bad kadai ketika temple kaban ningkong ke Solomon ke temple ke baar jong Zerubbabel bulindo Joshua kabala yang de ketika temple al-kasamos kabala penlong ke dauba ia ke Israel bat ia ke babon ke ri muslim hageleng saudong juga bertai baga ri Israel bagi weipat ke ri muslim juga bertai bagi dan hapdeng juga jing yakni ke bakrau ia ke jaga namar ba ke ri Israel ke kwa ban penprano ia ke al kasamos bar ke kwa ban teino pat ia ke temple ke balai bakan yo ban ai ke jing kenya kumba ke longshwa ke jongki ia ai ke jing kenya hapo jong ke temple ke ningkong ke temple ke baar bat kani ke jaka ke badon kani ke al kasamos lani ke dome of rock menta kadang don hapo jong ke jing besar jong ke supreme court jong ke Israel bat ya kani ke jaka 4 lak setiaban kam dan menu-menu namar ba kadi kata ke disputed land lani kata ke disputed area
kumta ka jingpen skam jong rui Amerika lingba Presiden Donald Trump haga henru turik jomnai Desember usnam hajar khatmyo ban pen banai ke Jerusalem kum kan nongba jong rui Israel kalanang pen skam shushu ya ke rui Israel bat ka dei ru kane ka pen keman haru katai ke rui Israel bat pen bitar pat ye ke rui wa persha ye ke rui Israel hageleng saudong jogo perthai bat dei hangning is ko thu ba kane ka judgment ru jiu le ka judgment ru Israel kadai kata ke judgment ru kabalayo ya kata ke jing itap mensim na ublai lingbagi kepartemen ke jongki nadu u Abraham u Ishak bat u Jacob lesai ka perthai ka maban pedang ya gane hanrai tang kita ke besngut ho ya gane kentip ya ke dor jong ke jing ikapang ka jong ublai Jehova ya ke judgment ru jiu kabaran hapo jong rui Israel balai ke jia ka thama ba ka baning kong hausnam khat khandai spa khat sau kabalane hadu kumba sausnam aa kata hausnam khat khandai spa khat pra barada pen pe ha ka thama ba ka baning kong bakide ki judgment ru jiu gola yap bon tam ha ga ka thama ba ka baning kong kabalane kumba sausnam aa barada pen pe ha ka thama ba ka ba aru kabali jia hausnam khat khandai spa laipo khandai bat ka thama galane hadu kumba sansnam aa kata gala kut hausnam sejar khandai spa saupusan bat hangne ru phan labba kiba bon kiba yap ha ga thama ba kiba aru ki dei ki judgment ru jiu kiba da ki million ngot kile yap no ha ga thama ba kiba ar kabla ne kumba sans na me kata na du snam sejar khandai spa lai phukundai hadu snam sejar khandai spa saupusan namar ka jingsha pan yap dusman ha ki sipai jogo ri Germany ha gitu kopor ha ka hukum jong u Adolf Hitler bat haba phan pek thu bhai ka jingkhi jogo thama ba kiba ningkong bat ka thama ba ka ba ar kalong bai tang ge ke jing thmu bat ka ta ka jing thmu golong ba ban pendu pendam sisendon ya ke ki judgment ru jiu ki badon hapo jong ru Israel hanrai ke ne ke jing thmu jog ke thama ba ka maning kong bat ka thama ba ka ba ar ka sulong le no aino namar ba ublei udon la ka jong ka plan ka start ka jong u ban penne ya ke judgment ru ka ba kerpang ye ka ba u la dapan kular hagi kepartemen lingba jong u Abraham namar ki babun ki rui hasitulup jog berthai ki yu iba kane ka judgment ru jiu ke judgment ru ko la yo ye ka jingker khu no blai kim kwa ba ke judgment ru rang ne dang sa ha ke berthai ki kwa ban pendu pendam ye ke sakhi sabut ki bala dep ban tho ha ka Bible jo ki Kristan kumta ke jing persang jo ka thama ba ban ningkong ba ka thama ba ka ba ar ban pendu pendam sisendon ye ke judgment ru jiu kin omla ban pendu pendam namar ba ublai udon la ka jong ka plan ka bestat badai ha ka khat sau turing jo menai me jo snam sijar kan dai spa sobofra bagane ka ri ka kala long biang kum ka ri kum bala tho do Ezekiel ka jing thmu jo ka perthai situlu ban pendu pendam ye ke judgment ru jiu ka long ba khnang ba kita ki jinggular ki jo ublai ye ke judgment ru ka kerpang kendu kendam sisnon lada ken penjak no ye ke judgment ru namar ka mensem bisni ke jungki ya ke judgment ru ko legit ke jublai kumta ka ta ke jing thmu ju ke ri ju ko perthai kala shusap aina namar ba ublai udon laga jong ka plan ka start ke jungu namar ba kumba ulo kular hu Abraham kumta ru un pendap ye ke judgment ru ka ba ula dab berkular on don manu bala ban khang lenti ye ga mon ga jung blai ban pendap ye ga jingkular ye ga jat beru ka ba ula dab ban kular bat ka e ga brang sa nang ne sekhmat ru on omla ban khang lenti da manu ru am wat langi im ha ga juk start kum ba ga long mentaru on omla ban khang lenti ye ga jing pendap ga jung blai ye ga jat ban ru ga ba kerpang tam ka ba don ha ga slapar thai ka ba dang don hadu menta hapo jong ga ru Israel kumta on omla manu ru ban kta ye ga jat ben ru ko ba kerpang tam ya ga bo bleu la dapan kular hagi kpa teman gi joki bat kata ga jat ben ru jiu ni ken mau ba ru Israel kala ja na ga map jong ga perthai kata hadu kumba siajar praspa new po prasnam hanrei gadang wan pai pat kumguri watla siajar praspa new po prasnam kala ja na ga perthai bat house nam siajar khandai spa so po pra ha ba ki yo ya ga jong ga jing lai lut lani ya ga jongguri kidang don hadu kumba ru lak tam ai ki jiu na keleng saudong jo perthai kibla penlong ye ga ru Israel house nam siajar khandai spa so po pra wat lai kala don ka jingsha penyap ga kraw ha ga thama ba ga beningkong bat ha ga thama ba ga ba aru hanrei kidang don ki lakngut ki jiu ga wan hapo jongguri Israel kat hadu ba kile yo yala ka jongguri hadin khat praspa new po prasnam ai bat kata ka dei ka jingkular ka jungublai bat hanging is no thu ba on omla ban khanglat ya ka jingkular ka jungublai ya ka jat ban ru ko ba kerpang tam kabadon hagani ka sla perthai bat om dei tangata hagan ru turik jomnai Desember usnam hajar khanyo kala yo sisndon ya ka Jerusalem kum ka nongba jongguri Israel
Bat ngemla ban lan ban ong ba kadai ka ni ka ri ka bala penkhe lengwit ya ka perthai situlup. Kum bala ong ba ka Israel ka long kum kata ka khuri pensat lengwit ya ka perthai. Kum ta la dengan ong kum no ru ngis ngau thu ba ka jaj ben ru jiu kadai ka baje bat ka timing ka jong blai. Ha ka ni ka sla perthai. Ngi kan mau ba kila don hadu kum ba san phon yu tuli ai ki ri muslim hai ka leng sau dong jong perthai ka bala berngam ban hier thama persha ya ka ru Israel. Hanrei ka Israel ka klam pendam watang uwe unyu matru ban yele persha ya kita ki san phon yu tuli ri ka berngam ya ka ru Israel. Bat kedang don sibon ba ki ri muslim juga perthai ka kwa ban tuli tang uwe kumno ban her thama persha ya ka ru Israel. Kabala kelalong ka dauba ya ki jaj ben ru muslim ha keleng saudong jong ka perthai. Bat kelak ban kod dagi spa tuli ki ri muslim ka baklan bor ha keleng saudong jong ka perthai. Bagan hab ban ya tuli ban yele persha ya ka ru Israel ha ki por ki banwan. Kumta kini ke jing persang juga digiri muslim kan om la ban le ai namar baka jingkular jong ublai ya ke jaj berujiu lingba wa Abraham undon ringkat bagi ke jaj berujiu pada ba pendap ya ke ai ke baula tho ha ga Bible bat ngimla ban lan ban ong bah kani ke jaj berujiu kala kelalong kum utau ding demboru jong ublai ya ke ba ura dap ban kular hagi ke teman ke jongki bat ka por kat sapoi bah ki babon ki ri hasitulup jog berthai ken sa her sama persya ya ke ri Israel lakum uta ulo uban taplup ya ke ri Israel hanrei ke ri Israel tang marwei kan hab ban khun persya ya ke jingsa hirtma daki ri ba per ke badon ha ke ke berthai bat ba ke ri Israel ru kan sa job ya kata katma bat ka sa penlengok ngan ya ki babon ki ri jog berthai ban yo iba ka ri Israel wat hapdeng jo ke jingsa ker kot daki spa tali ki ri wat laga de ke ri ke berit tangkat kum ke jelami galiaru hanrei kini ki ri krawbor jo ke berthai ken sa dam krup hakmat jong ke ri Israel sisen ke sngi bat tang ke wei ke dau ke long ba namar ba ublai jong u Abraham udon hagaliang jong kari Israel lani jong ke jaj menuju barga perthai kan sa lengok ba kene ka dikari ke berit hanrei kan sa sensar ke perthai situlup bat kini kitau barok ka dei tang namar ba ublai udon hagaliang jong ke Israel namar bola depan kular hagi kepatemen jongki ha u Abraham kublai sibun tat hadu bikindu hagwepat ke video